Kaseng jong kinong addo masi hapo Kshatriya Bacha Association of Meghalaya hak arpasaw tri Urisa kala ujor siya ka Deputy Commissioner jong ka East Khas Hills District kakong RM Kurba halor ka jingkadray ki yok haye masi bean hapo ka district. Katkum ka Shithi laong bakini ki yok kim siyam la register hapo ka District Animal Market Monitoring Committee pala penyat yaki nakabentaban penpoy suk yaki masi bean sa Bangladesh. Kaseng kinong oddo masi kapentip ru bakini ki yobe an ki dan halat lingkot meliam bat syakiwe kiwe ki jaka bat katkum ka jingtip jong kaseng kini ki yo kim shimla buat ya ka Prevention of Cruelty to Animals Regulation of Livestock Market Rules 2017. Nalor kata laong ru bakini ki yo labu tang nakabenta ka jingmanto jong ki patba ha Bangladesh Henry nakabenta ki nong thiet nong pet jong ka jela bat kaseng kala pentip baya ki masi lakit na Assam syakini ki yo ha East Khas Hills District claim ka certificate ha kabaya de baka jingkot jingkya bat claim ka transit permit. Kumta kaseng Bacha Association of Meghalaya BAM kakerpat ya ka Deputy Commissioner bakan pet benya bat shimkya katkum ka anya kini ki yo di masi ki bayat bean. Jingwan ni kendu jengi disim ta singi kate lor konong remba ngi kuminong adok ngi mat jing e na skapor bat kani ke jing mat jing e ngi syam ba kate ke jingdon jong ini ki yo illegal babun badan akaleng jong ini ka East Khas Hills District kadang ngi kendu disi nama ide di chairman jong District Animal Market Monitoring Committee kadang ibu jing tho akmat jong i ba inpet permani kini bala dan kanu ka jaka ka ba ni ka yo ko jing ethiet jing ede masi bampat ya leng ba ni ka Animal Market Monitoring Committee ken syem ya kata ka lenti ke senjam ba ken le ka kum ka bor ka an ha ko bade penduk pendam ne wan bat ban sis ya ki maru di siti yong kumta ba in court meeting nomor dor ya kini ke bade pet bat ken saya le ya ko badon kam ka nomor ka an ni kala don lupa te ka sulong stam pecu pentri kam bet ya mata jing tip jungi te ka nami si kanang bun mentala dagi pauteli ini giyo ki badon te long kumta kan nang ba jing don jung kini ka pensuk ya ki ni ki ba khai be an man le sa Bangladesh ta ka daw long nomor bab i ka we ka jing e ka long bangimat ka de ka ka khya te mentang kini ki yo be an kim don watang doktor ro kim don ro ya kata ka jaka cek te kumno kan kin rai ta ka jingon rai ki maru kan long illegal te henrel rade badan kini ki yo ki baya ka kum ka kendon jung ni ka District Animal Market Monitoring Committee ta kumut kan jenderal bah kan namar bale ba kendon lut kan kita ki jingdon kam ki ba kumba ngide ban ya kai kum kendon ta te khambabun tingi pet ngi babun ma ki kita la lengkot kita menliam kidan ru ki jaka ki bai te ka syong pat haki bakin le investigate ya kan ya kenang bikin yo ya jing sya ini wan ra bin bar state e ka de bang inda thet mar nyo su ka dor bangin de ka dor ka babiang ka jing di ki dor jong ka do ru ka de lengba kini hi ban mentaru ka jing e ka bakham so sat ka de bang ting bi kawan ka jing pang sai sien pan namar ngi lama dia tu jing wan jong lapis skin disease sak tu por ngem pa su kan ban wan biang sai sien pan kidan ban apa jelaru kidan ban bar jelar kambun kidena bar jelar menta ka jing e ka jing long ba ka jing le sa Bangladesh menta ka dor ngi hap thiet ka dor bangla te mentam de jing e tan ka do mentawat jing le jong piat jong sini berkhoi la sarung ki pat ba kan safa ya kan ya bat kin hap thiet ye ka dor jong bale sa bangla namar bale ba ngi ong kius ku dor ringim tep pat ka root cause of the problem kan ka problem hi ka de basalan sa the ka taru salan bi an te henre long ka we pat ka long ka susi ka long bahadu mentangim don kem basum khya ta ka kum ka seng mi shkamat ban sngo ki bor badi pet badi kmi khna bikin le ka badon kam